Kani gadega Batisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Ki samla pule jongka rilom jaintia ha kasngi palai khat artarik unaitung kila penlong daga jingthang mombati sngolem ha khandai lat shalong kum gadak ban penpau ya jing sngolem ya ki long yeng ki bala do no ya ki ba e pathon ki bala sha bom yam men ha ka hnriu tarik unaitung ha ka shnong trangblang ka bahap ha West Jaintia Hills District kumban supun kenmau hangni laingut ki brio bakentup ya uma Tomlin Surong ubalong u wahe chnong ka shnong amlanai ka bahap ha West Jaintia Hills District bat arngut ki weipat ki nongkit kam shnong ki bala itho kerteng kum uma hamboy langchang ubalong u secretary shnong bat uma shanbor khonyong ubalong udkhot jongka executive committee jongka shnong kila sha bom sha tiet hadu ban khlat no nagane ksla perthai kat ba laingut ki weipat ki bayadon lang kila sha sho pen mensau bat light pet daga sai nagate ki jingsha thambor ha ki runar ha shnong trangblang Hagane ke jingthang mombati ki samla pule basong basa hashlong kuntup ru ya ke HYC hapo ke jingelam jong president usamla Robert Kharjarin ka KSU bat kinong elam shnong na rilom jaintia hapo ke jingelam jong bat khar bat kinong elam shnong ke senjuk kirang ba shnong rikhasi jaintia hapo ke jingelam jong ba S bla secretary kilapan pau ke jing sngolem na ka benta kani ke jingja Habakeren hagani ke jingelang sngolem baro kinong keren kilapan pau ke jing sungsi bat ladawa ya ke sorkar bahkan penshitam ya kinong lek kam sniu daga bating e kerja yang ini kita sini hendro trik bagi lepan jing jirap na kibor ka an ai ke jing jida ya ke sinong ka thau jungi andang ini ledap di kita ki kam ki jam milit phai sinong ni don rungut apa kali Melek bat orang macam don borom cumi. Walai don cu. Agak por. Melek pasir senang. Dah kejuk musim. Klem ting ting rit. Klem don geno. Kawak dong. Lek pai kumbang iwan, nilai do kumta. Andang ilpoi senong terang blang mission. Menskim syai kunai, klor kesngi, kesim kita kirang hers ngobha. Tang mario iki, kimere beran kita tung mau nak kuat keli. Kitit ki bom ye keli, aduh bagan dapat. Andang lepas ye keli. Kita bay, ia kemen sim beriu. Ia mbak senang jungi, ia syak dung, ia syak penyak. Ngapan map ia pi, lemar ngamlak penjeda. Ngayeda kat barang ngalak ngayai, dega bor betulat tengah. Ndre ngaruk ngal syak tip nak klik. Antai ke por senam kali selai pok kali. Ngaruk ngal syak tip nak klik. Ban ngali abler ngam tip syuk hangno ngadon. Kemusim tega im melum malah. Renga dua yu boleh bon pelaj lem tang nang kita kijing klat nok jonga ba on pelaj nga nang kita ke borok nagan ne ketersim jong ne griu sang senam ada kita ke por ngantip meno bayarat nga ngantip meno bapelaj nga anda ngalang dit ladon ke lijo bar ke lebo nga hospital bar ngaliyo ke sumar ke bapaka tangal kam koi Tengah banjur hang ni por, ya ke sorkar lele, bahkan simkia, bahkan pasi yang ni kebriu, lada kam pasi yang ni kebriu, lada kam pelai no, ngah hidalade, ngan pasi, hang no kekut, ngan panda ke bor naka, ngan pasi hidalade, namar kejing jonga, kam don syuk dagi senem, lene dagi benai, kadon satang dagi segi, bangan yap, lene dagi teyau, lada ke sorkar pelai yang ni kebriu. Berkampasi mardori kini beriu, ngah hidalade, lasai singi ngan pasi hidalade, ngah kubur ikut sorkar, bahkan pasi senor kini beriu, bahkan tuan lu yang beriu ke barang lain nak ti jongka, bahkan sim yang kerai ke bakhadu, bahkan pasi senor, ngah ngalarai haga misim marway, ngantip yang keperlok jonga ki balam misau, ki septing nak kim septing, yang kejengim joki, ngah marway ngal septing, bangal kular ikut sorkar. Kada kam sim ye garai ka bakhatu ban pase sendon ye kene kebriu
ngai dalade ngan pasino hagano gono por haga jaka ba kenang mo sorkar kan suk bantwet ondang alayap hakti menore dan kalian gas juk ha sinong kan ke por ngi pendrem jor ya kan ni ka jing peniap bat kumta ka ne ka kam peniap kalong ka kam ka bapok tam dan mar kata ha kan ni ke por na kalian jung kum ka senjuk wa sinong ri jantiaro ngi kubur bat ngi kerpa ki ka sorkar bahkan sengau haban pencitom da ka batang ya ka bakum gene ki basim ya ka an hakti kumta kan ni ke por ngai ku play kerpang ro ya ka seng jong samla pule ba penlong ya kan ni ka bentah kan ni ke por ku ka dak ka dis ngolem ya ki paranong kit kam snong kam thau na bentah ban ya ngolem kum kan ni ka dak ban pau si ka perthei ba ngim ngeu tenat ya ka kam pan ya brio kumta kan ni ke por ngai ku play kerpang ya pi ba pinang ya chikmat aga jing long jing im ban yai ban yeng haga lenti ke badai na benta ban kersyan ya ki chnong ki thau ban kersyan ya ki imlang ka salang haga lenti ke badai haga ni ke por haswa bangan syong nga ong sachisen ba ngin sngew ha ban kerpat lang ya baro ki badon benta hang ni ya ka sarkar bakan sngew ha ban pensitom ya ki bakum kini ki basim haga haga kti oh ke jinglong briu ka don ke jingluna hang ni hang tai andrei lada kataro om dei ban chim ban poi hadu ka por ban peniap namar kadang don ka an jong ka sarkar lada poi shadu por ro ka sarkar ka la ban ai hadu ka pot ban pasi dan mar kata kan ni ka por nga pendrem jor ya ki bakum kini ki basim ya ka an hakti kan mo bijing sngew shifting kan mo bijing sngew senai amar syo tip ya kene ka kubor hadin bai ba Robert Presiden HYC ibuk tip singa badon gejing jia gejing syak penyap jong kini kilai ngut kinong kit kap snong jong snong am lanai ngam sngew nang syu ban kren apedang gejing bitar namar ngakwa ban ya thu hang ni kathan am larim dan ni kathan war kalong ko wai ni kathan ko chong su apo Janta Hills kamju don kum kene gejing jia syak penyap ke auri aura Henry kadai ke sin ke benengkong ke bagane ke jingjia kum kene ke jia siktai ke than negaliang ke jongi Janta Student Union Central Body ni pha ke kubos ngelem shaboro to ki longying ki besyem ya kene ke apot aro blai ke jingsuk undon rengkat ki khnang bikin la banjai lenti ha ke jingim ke jongki buat lagi sim kum kene ke apot jingalang ni por bomta di riurang ba kinukit kam snong keleng ko pun krat di bahi ngasem jong gitu ki parodo rosnam gujungi ki bladu lo ya kene mesim kodor ki para samla ki bala sitom na jingsha bom syatit lagi riu terang snap ki balon kat lang ane bunyi ki samla ki bawa nadu na snong amanai bener don kat lang ini boro di Siawan ai kublai ya pi, aku teng jangan jangan kublai ni untuk pi orang hoi. Ngalai tu ima Tomlin, la babun telik sinem bukan. Matip, ya ka jinglong ka jingman senang amranai aslemba. Bak matip, ya ka mensim selur, ya ka musim senrang. Buat dia akan bersim len ladi jong ni urang ba Islam ba. Manut pan ong bau dewe na ki urang ba jong beri ni utrep bakan sai na ki bakan sai tam. Apor ba ngai songkai batu uong yang ba. Don kita ki simen plan ki baterwa ya u da ki klur bat ong em ya ki namar am kwa beniu i baki senong ki thau jongi kindu ya ki cekarep kindu ya kisnong ki thau jong u ngala su thu buni ubriu udei ubriu bom pendem la lele nam ta ka hok de chi sha ha ka por kini ki briu ki ba la peniap no ya ki mensim ba kodor ki jong ki ngan su thu pi ba kan riu tarik kam dei kasin ke beningkong bagi la persyang pan atem ya ha ka lai tarik lai sngi swa ka banjia kila let hang senong amanai kila rung hang ying jong nir jong wahe senong kila mut ya ka
ban kitbor ban show ban dat redon bok kadon ga VDP snom kebala kem no ki bat kebala IT ki sya ki pulin kebas ngolong kalong tang cisngi hi la pelat no ki batang cisngi asngi kini ki cu hi ki brio ki yo ya kaban bom bantit hi bom koi kani le se kanom de platform ya kabangin ya keren kumno ki involve kino ya kata nakaliang kaseng arkat ke jinga trilang bat ke GSC bat ki baro khamtabe nakmi nti ke jinga trilang jong kinokit kam snong jong buri ni trip ya kabangi hapan full up ya kani kam sandai setia idau ibarit baria handai kadon ke big conspiracy ke bahe halor ka jingjia jong ni kam dang haki lai saupanai mensua dengan bakla idang don hakani gaju ke jaka bandam ye kiriu trang senam ki bala sim yo presiden jong ke JWF isu tu nakikam pisahi nakikam simen plan hi be inbol hang ni mentaru idang don gaju jingkli kalong ba sakat no teli ki mensim kodor jong ke beri ni utre ni hap penyepen ban pensange ye ni kibor ki botmu ban euro ye kari bak gajet kini kiriu trang senam le se wat hapor bangi kendu USP ba Vivek Sim abang ikli ye ki abang susi susu kolong ba wong ba i kumba ki kemen penban kini kita sa mar ki kemen le se da ba ki mudur ba anda layo peniap kini giru ramba kila jok maki rengan keren ki da ka basai balada kini kiru trang senam ki persyang ban silent ye ki sur ibarit ki persyang ban perskabjar ye ibor ibarit kabor ka bakhrau kanang mi nang ta lada ki persyang lesi ban kedia ye wei wa he snong ngangai skem baboro ki rang ba snong jang kabri ni trip kin mi lang ban penpau bakimla ban kedia ya kabor ka sensyar trairi jongi lada menu dan lesi kiseng bahalang ki bayarap kane ka snong ngakmi lenti baboro kiseng jong halang jong kabri ni trip ngin mi renti lang ban ai mensim ban derkat lang bat kini ka snong bat kini kinong rep ki bala yele persya ye ki bor ki batmu ban euro ye ki kini kula rang ba jong seng bat ngin butin nang ni sakmat kinang ye kendu susu ye ki bor pulit bat ngin sabutin bat ngai ka jing kersan ye ki jing keren jong sekretari jong senjuk ye wahe snong region tia ba imat kadi kam adon kam ya ka CBI inquiry ye kita singin sedon meeting ke bakerpang bat ki rang ba snong sedon ki meeting bakerpang bat kinong song snong bat ngin sabutin ye ikam kentang ya wai ina kali ka seng sinpan ipha ya ka kubos ngolem syakitu ki longying longsem beladu no ye ki bait bathon ki jongki ban nakawai kasur di penrem jur ye kini kiru transnam bat ni dawa na sarkar bakadi ban pensitom ting ye kini tangkini kitin bakhendiat ai bau belai no bu nang thau unri kendong ye kamen sim bakordor jongki di kilangut bat ngengit scam unbu hakaging pakidulan ke jong uhi syakari balendet no jong uhi liang senjuk kenang sensyar snom ga beriu nyok trat aba kenthop rikhasi jaintia ngisim khia ya kani kejingjia ba jia ha amlana na kaliang ka senjuk kenang sensyar snom ga beriu nyok trat nongkong ipha ik khubor snolem shabaro kini kilai keli kilongin ki balado no iki mensim bakordo jong kini kirangba ki balong kinong yalam ya kasnong amlana kajing khlat no jong kini kirangba at jing do no kamlong kajing do tang ya kasnong amlana mar kini ki de ki resort ba jong ka yeng ka sem ka jong ki kalong ka jing do ba khra ya ka yeng ka sem ka jing do ba khra ya kasnong ka tha bat kalong ru ka jing do ba khra ya kasunjuk kirang ba snong jong ka rejoin tia hi borok koi mar kasunjuk kirang ba snong rejoin tia bat kasunjuk kinang sensyar snong ka bri hunyo trap kilom koi gidon hapo koi setri bat dia ja kono ha kono ma ka snong laha khasi ne jaintia ne ribhoi ne sha sapni isim khia igini ki jingja bat ni penrem jur na khaliang jong kasunjuk
kumi gini ki riu transna ki basim jaka an haka kti ke jongki markum kinong penyat snong ni snong thu sai kada baka ni ka kam bangi ngi sem kani ka lungkor bangi ngi sem ban ba hi terpeng ke jongi kadai ka kam bangi trei mon sngo ba sim la sewingi penban haki ba bon ki kham ki rangba snong kinong penyat snong kirang sai na pla le jong ka contribution ke jongki ya ka ri ya ka snong bat ka jaj benreu kalong ka bakrau hado kata kata balai baka ri khasi jantia ka jongi kalong kumne kum ba kalong menta kadai hadin jong ka dorbar ba jong ka bri hunyu trap haka live ho trik ume ar hajar khatsan bagi sedang ban lum ban lang ya ka jaj benreu baro ko wei apo ka bri hunyu trap bagi long ko wei henrai ka ei ka bas ngosi baha ka ni ka pateng ka bangi gi em bat ha ka ni ka pasnem ka bangi gi em menta bagi dak ngai bat ngi dak khmi lanti bagi la kham shai ngel kham nang ngel kham start haka pule ka dangle haka yo ka kot haka por snotho haka por ki jingtre ki jongi ki bahala gasni henrai ka bas ngosi tam kalong ba ki dang don ki breu ki bom snotho ya kata bat ki sim ya ka an haka kti ka jongki amla pan sim ya ka an dalele ru haka kti jongno re jongno don ka bor ka bakham halor ya ka bor jong ka an ba khayeng sheri markum gi breu gi don lagi jing dunang gi don lagi jing bakla ngimla bonlong ki babiang shispa na shispa ladang ngi long kum ta ngim am long su ki breu hang ya sla persai henry ha bangi don ki jing bakla ki jongi dei banra panyakren lamba ki jing yakren ki jongi kum bagi ong hak tin nong wei across the table bania shai hangno ngi bakla hangno ngi tuna dei hakani karukam kabas ngosi kalong baka don ke jingong nadu handa henta bau thlenu bam tang para khasi bat kani kapen shisha bahado menta menna kata ke jinglong khasi jonga jongphi ngile bani penjot iwe ai baka ni ke jingja ke baja menta ha amlana tanlong kasin ke benengkong bat ke bakhat bu marngin long kejaj benreu ke bashar khebeng haki wei pat kejaj benreu ki ba ker saudong yengi tang para maki gidon tang sitro gidon katno ar phulak gidon ubabon pat udon katno ho million hang ne hapo ri india ke jongi tang he jalla ke jongi ngilong kumne ngimla banyatuli ngimla banlong kawai haba ka jo ka khtin ngi kran ta jo ka bor perkhat gidon balai ngimla te banyakaran shwa lada ka mensim ka jong nore jongo kababon hakini ki por menta kakala longno ban perkhat tang ya ka maladi bat ban x5 badino ya gari bat ka jaj benre jongi kan po she nakata ka daw nakaliang jong ka bri hunyo trap kin nong sanchar snong jong ka bri hunyo trap ngin bot den bat ngin sim khiai kani ka kam ba kani kan om jasho bat ngi ai ka jing kersat ya ka Jaintia Students Union bat terpang ni ke HYC ba sim ru ya kane ka benta panlam perang ya kane bat kumjo ru igini ki samla pule naga ri naga war Jaintia Students Union Association ba phim dei ban sngo marwai ba phim sngo sa hon swak naga liang ka sunjuk kinong sanchar snong ka bri hunyo trap apo ri khasi Jaintia ngi don rangkat ba phi bat kumbak tren iba pediang dakhar mana ibolong secretary jong ka sunjuk dari Jaintia ba deban ya ban ai ka ding case ban simti shaka CBI ru dei ban simti te sai si sen kum ha kini por era terpat yiki khon samla jong ka Jaintia hi borok khowai ba ngidlong ki bas ngotho bangin ya daga jinglong ka betip breu ka betip lai bangin omlong kini ke riu transna bat sim ya ka an ka kti ban mi ka jing snam para mangi henry ai baka an tanya la kalenti ka jongka bat ban bot din shano ka poi la don kam ban poi shado kita ki benta ba de ban han ban IT no shang CBI ka ni ka kesu de ban ai bat nakaliang ka jungi sai sen
ni ai ke jing kershan ye phi ke Jaintia Students Union ke war Jaintia Students Union ke HYC ke bedon lang ni ban ka terpat ya barok ki dorbar snong hapo ke briu nyau trap ri khasi Jaintia bangin ai ka jo ke jing kershan ni ai mensen ban ngi pha i ke jing ngolem ke jong ni sai sen sha barok kini kin longyeng bangat ye kini ka apot bas ngongsi tam bandu i ke resort ba jong ka yeng ka sem bat ya ka snong ka thaw hi barok khawai